Kubor ka Pdsa TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka Nongthyllep Sports Club kawai na kikanhoni lek kai football ka baklan bor bha hakathan rimen kala Pynliem no ya ka Lumiew Sports Club nakasnong pendeng umyong da arlanot ha ka jia khun ya ka final jong ka limpong lek kai first division balapnya da ka pendeng umyong district sports association da ni jing job ha ka jia khun ka balalong ha madan dom maulum pendeng umyong ha ka khat santrik unailar arhajar arpuar ka Nongthyllep kalayo Korea ka song pisa ka bakhat san hajar tengka lembat ka trofi kat ba ka Lumiew Sports Club ka balawan baar kalayo pedang ya ka song pisa ka ba sipo hajar tengka ringkat bat ka trofi bat baro artli ken hun kilala ban kieu sya ka super division ja ka pendeng umyong district sports association ha kini gesngi penkut ya kini ka lempung ilek kai la sakhilang do lampang jong ka yeng dor bar thau ang ke jela ba met ba lingdo ringkat ke jingdan lang jong deputy commissioner ke eastern west Casius district ki he officer na ka district lembat ki pat ba babun Lakon di kapten Joko Lumiew. Punta ke Jompi. Ka Nongthyllep Sports Club kadai ka way naki clubs ka Pdsa class naga second division ka kieu siya ka first division naga first division ka kieu siya ka super division.